itu Pak. Tere ngi kelam pareng na. Yang ini video la sponsor dah KR Enterprise Shillong. Kedukaan dapat bagi sofa bagi interior design ki kerpang kepada Ishrat Negrams Main Road Shillong. Hang ni kile ki custom sofa, wedding sofa bagi ba IY kumjo, baru sofa repairing na lor ki interior design bagi modern ceiling kat kum kejuk mentah. Baru kini lashnahi hang ni jala dagi nongsna bala depen tibet bagi professional hak ni kekam. Kile free home delivery ru kumjo sabaro ko ki jala ban pinsuk ki phi. Ki sofa han ki enterprise kan pin kala dor lut di kamera jong phi bakan ipo ipieng. Ki aru ki warranty ba sisnem hadu san snem na benda ki shuki ba bun jai lashna kerpang nak ni ke jaka. Je ki design ki catalog ki enterprise ni I design le jong bat ka KR enterprise kan sepin wan dor kat kum kujung kwa jong phi. Kilero ki interior design with ceiling the designers le jong but ki nong snab la pintibit ban pinipo ipieng ye ki yeng jong phi. Wala kan bisus ngala. Tolok perjuangan ngi kanu yang pi akan ko ipak video kan di step jong kan di kesngi ublay ka hap ka lipo terik. Sabi kan pois sa sendan sa ubnai ubak khadu jong kani jong news nem arjar husan bat stang shibnai ngin kut snem no sendan. Bat uni udi tau 9 November kasih khadu jom 9 November live trip November nasai kala ka tarik kalau benai bat ngin sayo yo u benai Christmas hi bro si benai bat bengin num suthu kayat ke por kumno tinrei ngskwa ban ya samr phi khniat di basudan di basushon hapo jonga khniat ha day bat kani ka lawe jong ki babon ki khna ki khon khna ki jongi ki ba kumni we jonga u badan thang ni u ba ki ka lawe kadang bon han ni shakhmat banong ban he ban san ban school ban doni ki perlok bat ki we te ha ka jing nang jing tip ha ka jing start di champang ki bon ba ki baki kin na ha ban ya lenti bikin sungu thu ya ka lej kawan ni perthai kamariang bat ki we te lasai ki singi ki shitrik jong benai Desember ar jar husan bat man shitrik ki jurakhi ya kan ye ka World AIDS Day kebadai kita kesengi ban rakhi ya kita ki ban ken mau bat oi kan kwa kelam pareng pelong kelam pareng dekan yang ki benang bun ba ki de ki la long ki kanik singi ki de thik halor ban rakhi khanang ban pentip se ko perthai ayu buni khunyang jingpang udai kumno ban pentip syaki ya kerukom syaka perthai brok we hakano ko dor bu ni khunyang jingpang ula ban khata ye ki brio ula ban khata yang ai phi ladangi ngim husiar re kerukom embat ki we beli bang keren ya kan hakum kan ngi nomor kapan kan mau yang ya ka jing ka jing syam ka jing maru ka ba lesi bala ban bu na bata kala we jongi ladangi ngim pikir ladangi ngim ri sendong ya ki ya ladi bat ki kon kiti jongi nomor ba kala bun kala sirkai plat kan ka jing sneo hang ni hapo tele yo ba kala bun ni ka jing sneo ka jing sirkai ka badan mata im nak salang ka ba ada mengi ngim husiar hak baidai bat ka jing pet jing jengok jengi ya ki barit ki jongi kan bu jengi kan bu apa kata saja bolut te isa bu apa kan please cejerong lo hajerong lo pen ku kum na jerong lo du na si mlang da na si de te benlek kom tu benlek tu tunar ha cok bu bisa bu apa ti kani kadai let's say ka jing tang ka jing I mensim ka jing kenturu nomor ba dang men shisngi dan ni kani ka ka jing ya ka shoot ka jing ya keren but iwe na ki official ki baidai kini ki official ki baidai ki bapet lani ta ki nong pet nyong jungo bal ki nong yalam ki nong pentrikam ya kani ka ya bobun kini ki jing sumar ki jing pet perman ya kani ka jing pang HIV AIDS hang ni hapo jela ka jongi bat ngiyo ban keren hapo ki podcast ya kan ya ke ha kenang de pang sawan ke sa kewet ha sawan ni ha bye
Khi keren nak. Keren siang nak. Oi. Oi. Ini ada papan. Ta. Bye kan. Bye. Bye. Okay. Keren siang nak kai. Wait. Ta kai kan. Kod bye bye. Mami. Mo. Ta. Ti hadir ma yo bani keren bat kini ki ba ini kong badai iwe ni kinong dalam oi kan Kelam pereng. Kelam pereng. kumna Tuna mami. Mantuna mumi phayong mumi phayong bebe na Mami. Papa kelam pereng itu papan. Tre nge kelam pareng na ngen keren dak tin chnong phai keren khtin ya Cenang. keren tin chnong bebe na keren tin chnong papa Keren cenang. Bebe. ha tong she da ya ong da tin chnong bebe ki ong pa ya wana wan chen nai sa wan wood mare wood oh chibil la slam ong she da tin chnong bebe phai ong pa Tiao. oh tin chnong papa pa thiao tin chnong bebe ong pa Batu. Patho daga tin sorry da tin khasai pa Batu. thao ta te keren tin chnong sa ta kaba sungsi ba kalong ba hadi ma yo ban keren bat ini ikong ibade i hitai nong page nyong jungo ba di wen ti official ba page ba jungo bat ba ai jing sumaru ini badan ai ki bri ba imbo di khnya jingpang ki susi ba kalong ma ki bobon ba ki badan ini khnya jingpang kim tip bat haba kim tip ka panong ki kin ya shani shatai ban lej ban chong kha shong man ban ne bun ki bala ban khata bala ban ya ban la ban ya bit yu ta khnyang jingpang lingba ka ba shong kha shong man lingba ka bal penan kam ki drok sabat ki we yuju thernia lingba ki ong lingba ka kami si khon bat kom ta ter tin re ka susi ka long ba ki babun kom kini kim tip ti kai ka ba ngasuka ban hang ni ka long ba nam ta ki khon ki ti jongi ni ki khon khna jongi ki hap ki jongi kita ki ban sawan ni le nang di syakmat kadai yangi bengingin shim khia la kalong jinglong jingi mujongi ha ka khat perdan jongi ba bengingin long pikir ngilong adkar yak e ka bangi le ha ka jingim mujongi khnang ba kalawai ki jongki kanlong ka ba shngan nomor bala kenre palat kin ki jing suni bala kenre palat bon bhagi ke banga shus ngo khia ngadap ni su khia ngapet ni khon jol jong ngasha hadin habut nomor kisah hasor kabu jingi ba bengin yadai kin ki jingma babon tin re kadai baka kamram jong we puwe pa ne ka kame biki kin shim ni ka jingkit kli halor lade bat ba mdei ban pinjungai ki na lade ban ai ka por ban ai ka ya ka jingnang ka jing tip ka jing sneng ka jing kentu hai babun ki liang bat kamdei ki bikin yo ya mon ya lat ngadu biki kidang khlung te komuni singi dik sing sunday let's say kum ka jing ai musim kum ka jing ai jengmut ru iki babon ba ngin penjan iki shoblay penjan shiki jing hikai ki ba long kongsan ka jingim khram bagi kinum kedap pat na ta kalenti nomor tang mane mestap ngadang ikiran bilok ngomba shibun ki banga ngayo ak jingim ko jonga kade na kadaw jong ipa jonga kade na kadaw jong ki pait jong ki mei jong ba ki bamdon shu ti ba dipa mentai badang dan mentaru ilong kita role model ba ngai ba kade na jinglong jingim jong i ka banga ngalong kum ni but ga ban ngasuturu baki khon ki jongi ru la sai kri jinglong jingim jonga ka baki kin sa la ban thawi ka perthei ki la ban thawi ka ta ka lawai ki jongki ti ka long kong san bhai ki me ki pa ngin yeng rangba ngin le ngin long kanuksan ta ka imlang sa alang ba ka pateng ka banwan ti ini hi mang pa ban ye keren la sai sikno yang phi ko pa video ngi ba keren subun bha ki ke na share like subscribe maman kapor ka jong adi fernan rani pa ka diri chang code freeman se share mel phi ko pa video subun porlok kan bona tu la bi bona abi